Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Hadien hynñiew bnai eiei ba u Bah Richardson Malngiang u la jah na la ïing, la lap noh ïa kaba sah jong ka met jong u na riat Wahsohdoit kaba don marjan jong ka Wah Umiam. Ïa kane la lap nyngkong da u Bah Everson Kharjana ha ka 19 tarik u Kyllalyngkot 2021, kumba ha ka por 1 baje eiei nohphai sngi, katba une u rangbah u dang mut ban leit thoh dieng sha khlaw. Marmar u la pyntip nyngkong sha ki bor shnong bad ryngkat u rangbah shnong u Bah Trekilang Lakiang lem bad ki pulit ki la leit ban jurip sha kane ka jaka. Lah ban kdew ba u Bah Richardson Malngiang u la jah na la ïing naduh ka 11 tarik u Jylliew 2020. U Bah Richardson Malngiang kumba 30 snem eiei ka rta, u dei u khun jong u Bah Dominic Thangkhiew bam kwai ha Dwar U Blei bad i Kong Memorial Malngiang. Wat la don sa tang ki shyieng ba la lap na kane ka jaka, hynrei i Kong Evangeline Malngiang iba dei ka hynmen i la pynthikna ba u dei u Bah Richardson Malngiang na ki jaiñphong kiba don hangta. Lap na ba ong ki briew na Sohdoit. Por 1 baje shiteng eh tharai ngi poi shatei. Ka don shatei jan mynta sha Umiam. Ka long riat bha. Te ka jaka ka long riat te da la noh riat mynta te hap kiew sa shajrong kai. Por ba lap ngi te don sa tang ki shyieng bad sopti hi. Ngi nga te ngam tip ren te. Nga shu lap mynta ma mar sni i ba dei ka sopti jong mama la jong te. Nga la ong ba dei mama jong nga ma. Pyni ki pulit te nga ong ba dei tu ka sopti. Long ki phah ki briew ha WhatsApp te mobile jong nga. Te para jong nga pyni para te para nga ithuh ïa ka tlun te nga ong ka dei. Te ki para pat ki ithuh ïa tu ka jersey ki ithuh te. Ka sopti ba phong ki ithuh bel ruh ki ong ka dei. Te nga leit hi ma nga kan sha khlaw. Te pyni ki pulit ïa nga hajrong kan da la poi hajrong lum. Ara pyni. Te sa nga sa ong ba dei kan. Ka khlaw ha ei? Hapoh, sa khlaiñ ne ka ini, Krem Baru. Oh, Krem Baru. Oh, Krem Baru. Krem Baru, ya. Kaba don. Krem Baru, kham jong. Kaba don sha ei kata Krem. Kane ka don sha hapdeng jong ka Snapani. Bad kan ka Pyrshah Snapani bad ka. Hapdeng jong mar pyrshah. Mar pyrshah bad ka Mulai Nukor. I trei kata ha ei, i bah? I para. Shu bylla. Em, shu bylla shane. Bylla beh. Shu bylla shnong. Te kumno tharai ka met ka poi shata? Tip kan namar ba ngi la ïathuh te shitu. Ani la iwa, ai leit tu ka jaka. Ngi la ïathuh shitu long ngi la. Ngi la ïathuh ma nga ruh nga la wan hi shitu. Ko khlaw. Tang ba ba lap pat de kam don shuh kan kata ka star bajrong bad ka shawl bad ka jacket kam don shuh. Ka don tang kitu wei tang ki dei khat ni. Ngi tang ni kumta nga ruh don ha ïing te nga ruh ngam tip ei ïa phone na shatei na ngu syiem. Ki ong ba don ba lap ïap na shatei te kumta ka ngi ngim tip ei. Te hadien te wan ni ka ni ruh tang wan na jingsajan. Ki ong nga, ïa nga ba peit mynta mynta ïa i leit i leit peit dang. Ïa dei ma namar ïa phong jersey san jersey football tu kan. Mar jersey bol jong i khynnah dong hi nangne. Phong te hynrei tang tang ïa kata ka patoi nangta ka shawl ngim ïoh shuh. Kan phong hynrei baroh te ngi ïoh ki jaiñ ki ei. Tang ma kita ki jaiñ ki pat te long ta pat nen la shim ti noh pulit. Ngi shu ïoh tang kan ka. Shim suda nen ïa shuh ïa. Ka por katno baje kata? Nen ka por katno baje tu deng deng. 1 baje. 1 baje mynmiet. Mynta ngi ïoh ïa ka met te mynta la 4 baje saw shiteng ma. Mynne mynstep. Mynnin, mynnin. Mynnin mynstep. Mynstep ne janmiet kata? Janmiet. Janmiet. Ngi ïoh, ngi long la ïoh na ka ti pulit kan. Long ni sia te la leit mynstep kan. Mynstep. Mar hynrei ka khubor te la ïoh naduh mynshisngi. Mynmiet. Ïoh na ki, da ki nongleit wad sping mo khiew kan. Te kitu kim nud ban ong shuh la miet liu ma ïoh rangbah shnong ruh, rangbah shnong ruh ong ruh. Pyntip kulmar ruh pat dei. Mar u long pat kina ta. Ka daw kan da dei na tu pat la i. La lap, nga leit rangbah dong ei ei, te rangbah dong ruh pat ïa phone kan. Te sa leit kan khot i ni sia ruh. Leit lang. Ba na mawsyiem hi ki ong lap mynta shi sngi. Te ki ïa pynphone ïa rangbah dong ei te. Ïa ong ki ïa ong leit shuwa ni. Ïa nga ma phah shuwa ïa nga ong ki leit shu leit ïoh dei la ba ha u hynmen ar kmie jong phi ei. Te nga pat ïathuh ei da ïeng ruh ong thait ïoh ki lem wir ei. Te nga leit kan shathie. Te nga leit shathie ei nga bud nadien pulit. Nga leit lang mat shane nga ap noh ine sia kan nga leit lang shatu. Te ngi shu long confirm beit tang na ka jersey hi ba don strike nangne bun namar ba shit ïaphong beit da katu te ma. Te nga mar shu noi skul te ki bahaïing jong paralok nga ba sah shatai sha mawsyiem hi. Te ki ïa phone kan ki ong Rishan, ong don ba lap met ïap mo shane. Te ong ïoh dei bahaïing phi te shu ïa wan peit ma. Te ngi la leit peit. Te kumta hi nga mar shu dep tu nga la join skul. Nga join skul kham bam ei re nga leit beit direct. Nga leit te nga khot lang ïa ita paralok ba don lang ne. Te nga khot te ïa leit lang beit ita. Te ïa ine te nga shu ïa kynduh shathie. I la wad jaka te im lap re te i kynduh na i sa leit lang kan. Te i leit te da la poi ngi hangtu i jaka te la i don pulit don lang rangbah dong mawsyiem ei. Te mar shu i te nga i ni long nga i nyngkong nga te ithuh nyngkong nga ïa katu jersey. Namar ba ka dei ka jersey ba pynlehkai ïa ngi te ma ba i shim ba pynlehkai ïa ngi. Ba i long kum manager te. I pynshim ïa ngi. Te kaba tam pat i phong noh ma i kan. Ki shyieng te ki la hret beit la ka jong ka jong beit. Ha jrong dieng te don tang u bel bad u ki shyieng ar tylli ne sokut ha iti bel te. Te ka jaiñ tylun ei ha madan lut. Sdien, sdien Jeremy. Ha u Jeremy hi, Jeremy heh tu. Sdien da u bel. Snap shi phut ei don hi te ma long, ka la long saw kumta ta. Ka long ut na kren kriang, ka long saw na pdeng. Paw ra, don beit tang ka skull beit tu beit, tang skeleton beit. Tang skeleton. Oh, tang bym don list dang tang ka shawl hi. Kaba jah kan. Ka shawl bad ka shawl. Kine te ma mlot tupia. Namar khlem phong slipar hi ruh. Namar u shu mih ruma beit tu 11 baje mynmiet te u shu phet beit tu kan. Te ka shawl ruh ym tip hi ra, kam namar u por ba phet ruh u don lang ba ka shawl ta. Te ka shawl shathie te ym lap ra. Kaei ka daw ba phet pat? Te pusu nong no di la don tu ar sngi ei la sdang kren kumar ei hi. U shu phet u ong ba nga tieng shi tieng ita ki briew ra. Te ding tu kan mynmiet ei ruh na ïing kan. U plie ka ïing u shu phet jyndat beit kumtu beit. Khlem ei ruh shu mih beit tu te u phet ruma beit. Dei ha ka jingtieng, ha dei ha ka jingtieng hi u phet. Long kumba nga ïa kynduh nga kan ka por 7 baje nga wan bylla. Nga bylla sha Laban to ka por. Te nga poi ha ïing nga ïeng kai habar. Te nga dang kren hi kan ïa u. Nga dang ita ar ngut ki paralok. Dang ïa kren kai dang ïa ong mynta kan. Te u briew ba shu dih ma. Te ong ah ngam treh dih da nga, ngam treh dih bynta ra. Oh nga la. Kumta kumta mynne nga la. Kum kren kulmar ei kumne mynta te ong ah ba phi sngew mynta te ong ah kum nga kun um te ma kun um trai te ong ah ïa leit shim dawai ngan ïalam ma. Leit shim dawai ei kumne mynta ma khnang ba phin ïoh. Em lei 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 um. Ong ah ngam nga biang beit ong. Te ong ah peit ma ïoh phi leit kumne mynta em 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 nga biang beit. Te ong to haba phi sngew mynta te lei. U kup artat kan ta ka shawl hi kan. Ka shawl phong u toi ba ïong. Nangta ba tu ka shawl. Te ri nangtu pat wa nga ang leit kai leit peit TV na ongtai kan. Nangtu ba ïing hi kan nang pisa ne marjan leit peit TV na ongtai. Te nangtai pat da dei nangtu wan da miet bom ja hi ïing da bom ja thiah sem. Te ki dang don tu wi ïa surok nangtu. Ïa kren ïa kumne mynta, tur mynta hi dang ong. Em treh, em treh. Wan noh sha ïing kan, nga tieng, nga tieng, nga tieng, ong beit. Tang mynta kan mar mynta hi. Phi tip ei tharai na ka daw ïa kata ka jingtieng jong ka don pei pei hadien. Ko ite nang lah ban ong ma, ïa kata ban ong ban shu kynnoh ïa ki briew ruh nang ban ong, ban ong ïa kumne mynta. Mar ïa ki briew ruh ba dih long ïa kynsan. Ym dei ba ïeh long ba don jingpang kan, long ïeh kynsan te ong ïoh dei ka khlieh ne ka kta ne. Ïoh lehse la don ba kumne kumtai ruh, byrngem ba ong kumne kumtai ruh, ngim lah ngim tip. Na ka liang jong ngi ka ïing kan. Nga dang ong kan, ïing ruh, ïa jong i lok ruh nga dang ong. U dam te ngim noh ban tip, i ka daw. Mar long ta mar shu jah dat shu phet jyndat jyndat ne ïing ruh. Ym ong phet na khmat ïing ruh, phet na dien ïing. Ta kan. Kum ka jinglong ne i ba khlad lei ong. Nang phi ani haduh, naduh i ba katne, haduh i ba heh ki lut. U nang ban burom, don ka burom ka akor, ha to do di ma ka nar ong, haduh tama u tip ka akor ka burom. Khynnah rit ruh u ïeit. Haduh i khynnah rit mynta lei ki ïam lut. Teng mar i. Lei i por u bam ruh. Lei i khynnah tu khat ai bam lang. Lei bam lang, lei ki nang tai. Ym don te ka mynsiem ban ong ban ïa bishni ïa no ïa no, ban ïa dom ïa no ïa no. Ban ong kumne tai kan. Hynrei ym tip pat lehse kiwei pat ki don ka daw pat ym tip. Por ba mih te ngam poi pyrkhat em. Te ong ba i wad tieng te nyngkong. Te ynda hadien tung tu pat te. Te i phet por ba mih sa im tip briew shuh la sa ne. Im tip pyn ba kham kren shuh te por ba i mih. I mih shu mih jyndat ba kumtu. Na. Se. Long i leit wad diang te ïong man u sping ne, u ne ïong. Wad diang. Te i kan, i min shi sngi. Te long im pat nud pat te ban ïathuh. Te ïong i kylli sha i mei kan ban ïathuh ne em ha. La i long artatien mo i turu. Te ïathuh i mei te ïong ïathuh ma. Te i la ïathuh pat. Te sa pyntip kan ha ki rangbah dong i. Te long sa tip pat, te long sa bana khubor sha ngi kan. I rangbah dong jong ngi, Nongpong Deng hi, i pyntip ïa ba ïa ngi kan ba i sa leit. Ngi dap da ka jingsngewsih kaba khraw. Ki la ïaid ki sngi, ki la ïaid ki bnai. Ha ka por kiba ngi la mad naduh bnai ba hynriew jong u snem 2020. Dei mynta ngi kylla lyngkot pat ba ngi la ïoh pat ïa ka met ka jong u. Kaba la don ryngkat bad ngi ha kane ka por, wat la ngi la ïohi ha ki dur ha kano ka rukom ka la long ka met. Hynrei ngim lah ban leh ei kum ki briew kiba ngi don. Hynrei bad kum ki kur hi ruh, bad kum ka shnong ka thaw hi ruh, kaba la ïadep ban ïaïam briew ha kine ki bnai kiba la dep. Wat ka la long kaba sngewsih kthang ïa ka ïing ka sem, ïa ki kmie, ki hynmen ki para, bad baroh kiba don ka jingïadei bad une u samla Richardson. Ïa ngi kum ka kur hi baroh kawei, ngi dap da ka jingsngewsih bad ka jingsngewkthang bad kaba ngim shym lah ban mutdur ba kum kine ki jingjia kin wan jia ha ka kur ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat taïew kiba la dep, ngi dang don kawei ka jingjia ha ka kur hi ka jong ngi, kaba ngi dang duh ïa uwei pat u samla jong ka kur ha kine ki jingjia kiba sngewsih, ba sngewsih kthang. Mynta pat ka dang wan sa kawei pat ka jingjia kaba dang pynsngewsih shuh shuh ïa kine ki jingjia kiba ngim shym la poi pyrkhat ba kan wan jia kumne. Ha kajuh ka liang nga ïeng kum u hynmen, ha kajuh ka liang nga ïeng na ka seng samla kur Mawlyngngiah. Hooid, ngi dap ka jingsngewsih kaba khraw shisha ba ka wan jia kum kine ki jingjia kaba sngewsih. Nang shu dep shen ma kane ka jia kaba sngewsih. Na mynta tu u samla Aiborlang Malngiang, tu ruh kajuh i mo nang la mad ka jingsngewsih kaba kthang bha. Mynta wan jia ba sa kumne, ym dei tang ïa ka kur jong ngi, tang noh ngi bun kylleng kane ka pyrthei mynta. Bun ki jingjia kiba pher bapher, bun ki kam kiba shyrkhei mo. Ne ito ngin ym duh jingkyrmen, ngin ym khuslai, ngin ym ei, ngin shaniah beit ha U Trai. Ma baroh ka dei ka jingpynïaid jong U Trai. Nga kwah ban ai khublei ïa uta uba lap Bah Bok ne mano uta ba lap ba U Blei uba tei lynti ïa i ïa u bad lap ïa u. Bad mynta lada i dei hangne kaba ngim lap lut ka met ka phad jong u, u samla Richardson baroh kawei. Hynrei mynta ngi sa leit buh ïa ka met ka jong i, ka lyngkhot ka jong i, ka met kaba sah ka jong i ha lum jingtep. In sa don i dap i shin, i sa don u maw jingtep, i sa don ka kyrteng. Ngin leit ban duwai. Haba u la leit pdiang, la wanrah biang ïa ka met hangne ba ïoh ban don hangne khrui ryngkat bad kine ki bahaïing ba symprang marjan marpa ki ban sngewlem. Ngi sngewnguh ïa U Blei. U Blei u la leh kum ong mane kam phylla, ka kam bah. Ngin ym dei ban klet, sngewnguh ïa U Blei. Bun katno ngin lah ban sngewnguh ïa U Blei. Nga sngew ban ong ngim shu lah kot shuh ban sngewnguh ïa U Blei. Te namar kata, ha kane i por iba khyndiat, kwah ban ai mynsiem lem ïa nga, ïa ngi baroh, khamtam ïa kiba ki ïa i bih bad ïa ki pa, ki khun baroh, saw ngut khun kynthei, baroh shipara, bad baroh lane. Kynmaw kane ba U Blei u ïeit. To haba ïadei bad ka jingtip kaba ngi ïoh haba ïadei kane ka met jong i Bah Richardson Malngiang iba la jah naduh 11 tarik jong u June. Mo, te mynta ngi la dap hynñiew bnai pura ka jingjah jong i. Te ngi ïoh jingtip na iwei i rangbah iba sah ha kawei ka dong Mawsyiem iba kyrteng i Bah Everson Kharjana. Namar ine i Bah Everson Kharjana i dei nongrep sha kine ki bynta jong kane ka riat Wahsohdoit. Te ine i dei nongrep, te katba i dang dep ïa ka rep jong i, i leit, namar ba i dei nongrep, i leit wad ïa u sping mohkhiew. Te katba i dang mut ban pom ïa uwei u sping mohkhiew, i ïohi ïa kane ka jaiñ kaba don ha ka jaiñ ha kata ka riat ka. Te peit ïa ka jaiñ te i ïathuh ïa nga ba i ïohi ruh ïa kine ki shyieng jong ba la pynthikna da ki bahaïing hasem jong i Bah Richardson Malngiang. Kane ka jingjia i lap namar i lap janmiet. I lap janmiet, nga tharai da bakla ki dei sha ki por 4 baje, saw shiteng i janmiet. Mo, namar ba ka dei ka jaka kaba jngai. Te i la leit ïakynduh u rangbah dong, te ki phone ïa nga kumba 10 shiteng 11 duna ei. Te marmar na ka liang jong nga ruh ba nga tip ïa kane, i la pyntip sha nga. Te nga ruh nga la pyntip hi sha ka liang jong ki bor jong ka aiñ ba dei ki pulit. Te ki pulit hi mar kumta hi mar shu ïoh ka jingtip. Te ki la kwah hi ba kin hiar ha kato kajuh ka sngi, 19 tarik, te na ka daw ba ka dei ka riat ka ram, ka jynjar palat ka jaka leit jaka wan. Te ngi pynbeit noh ïa ki ba ngin hiar noh dang step, te ki la poi sha dang step bad ki pulit sha kato ka jaka kaba kyrteng, kane ka jaka kyrteng ka Wahsohdoit. Te ngi sa shem ïa kane ka jaiñ, kane ka met jong Bah Samla Richardson. 19 tarik i lap, te ka mut ngi leit ha ka 20 tarik ka. Ngi ïoh jingtip ha ka por 11 duna, 11 baje shiteng miet, mynmiet. Te ngi sa leit hiar noh mynstep sha kane ka jaka. Namar ba nga la pyntip ïa ki mynmiet sha ki pulit, te ïa i Sir Marbaniang ba i dei IC napoh Jhalupara. Te la wan lang bad kynhun jong i, te la hiar lang ma nga bad i rangbah dong na kane ka dong kaba u Richardson Malngiang u sah.